Uba Winston Tony Lingdo kertong ke Voice of the People Party VPP na nong tumai constituency syak election nong thawan ka yeng dorbar ka jela megalia ka banlong haka arpnyotrik rompang araja arpulai ulapan pau ka jingso khia ba ki lai mau bersiu chong ka jing imbriu kata ka tibriu tiblei ka tipkur tipkha bat ka kamai ka hok kilas dangja na ka jai benriu khasi Habapan jing kersian ik pai ba ka konsumsi haka arpratrik kula lengkot araja arpulai uba Winston uloong ba kumu samlarang ba udan ke jing perkhat nak benta ki samla ki ba syusha penrem klem dan pat kilat kilenti nak benta jungki Habi ka long thamai constituency kalau long pagade ke constituency jong ki brin balanan belasta iem lang haju bijla iem lang haju ke brin neutral lala ngakwi nanti berak kuaru ba kinong thapot kinong jungsnong jong ganong thamai constituency kin pinmi yau priu uban long unong yalam basisha uban yarab ye kecela ka jumi ha kaban tem dani ban solve ya kini bijing ka ba kecela kai kendo I don kam ye kinong yalam ki baslur I don kam kinong yalam ki jalla ki bastar I don kam ye kinong yalam ki jalla ki batri hok ki ban warra ya ka solution lele ya kata ka cimpen baino ya kini kijing ka ba jalla jongi kai kendo habangi pen siapang ka employment lele ka yo kam yo jam ila don kam sibune ba haga jela ka jongi ki kam ki jam kelmi kidon kidenti ban pun yo kam yo jam ya ki khon samla henry I don kam ya ka sarkar ka bat pendai jingmot ba ban snai ki policy haga ban yarap ya ki baduk ki basuk ka BPP ka barkhia ban warra ya ka jingkala haga sanchar khanar haga jalla ka jungi dei lingba ka clean politics rene ka sanprathai ka bakhoi ban dei haba ni pension rim halor gani ka phang halor gani ka benta haga ba ni community ru ba kino sanchar jungi kino mi khat jungi kinyo man penlejing bot ya ka ban tem ya ki jinge kabaga jalla kai kendo ladang jie nomi kepada ki wi perkelinti kata kan pulom ye ki jingtu jongi nilama ndai bagi ma yala syam ini ki jinge bagi ni jinge ki raksa hadu penta bat malai nyemji ye ki nomi kepada daga jingsung tho ladang nyemji ye ki nomi kepada daga jingen kle naga penta ka jalla ka jongi kaba don kecingma kalong bangin poyu put hagaba ngem la sio ban phai din pa kejingele kejongi hagani ka election kadai be tik tang gawai kejingele kejongi kadai namanta katu ki sur jong gitu ki baloi loi kejingele kejongi kadai namanta gitu ki sur ki bom don nene ki bom nur ban wan shakmat ban pinyo snow ya ka sur ke jongki ke jingele ke jongi ka daibe namanta ka pateng nangi syakmat bat ke jingkeli ke bangaju keli syaba habang ayat saudong kalong tanggawai hato ngim donse kita ki nong syong snong hakani ke jela ka bagi ke jongi ki baslur ki banut bat ki badon ke jing anut bat ke jingkit kli namanta kani ke jela ka jongi hatong insya sa si hadu menta sanpho wei tili ki snang ila jam kum ke jela hato ngin shunot se bangin shupet tang da ki khmat ki jongi katni ke jing hiar arsut jong ke jela ka jongi ke jing hiram ke jing ke bangi ila ma kum kita ki nong shong snong hatong i hun se mat ke jingkeli amdai tang bang abo ye kinong shong snong jong ini kejela ka bagi ke jongi hakini ka kinti ka pementa kani gani ka jingkeli ka bang abo ye kinong shong snong jong gani ka nong thmai constituency ka bagi ke jongi hato kung kita kinong shong snong
jong kini kan nong tumai constituency ni hun se bangin shu pek tang lagi jong ki khmat ni hun se bangin shu yosno tang lagi skor ki jongi klem de not nani klem de don kita ka mensim ke jingshdur bangin mi shakmat bangin le kata ka de ke jingkeli ke banga kwa banbo hakmat jongi lang hakani ke janmet ke jingyap jong keri ba ke jela ka jongi kan dai be nagani ka pot ka bodon hapo jong ke jela ka jongi puson pele jingmot kendet penreu no namar ya ke ai ka bangilai ka bala jah hakini ki sansnem ki bala lek ni dai ban penken mau ya pi ba lese kum kari ba ke jai penreu ni la don lupa ya kini ka pot ka bala don hapo ka jela ka jongi ka syong sang aga kti ka jonga ba jongpi kumno bangin mi syakmat ban penkela ya kini ka jela ka jongi ngaju pensyong nong rim ya ke jingkren ke jonga ha ka bai dai bat ke jinglong ke jingman jong ka ri bat ke jai penriu ke jongi ni julai pan kam syaka perthai bangi dai ke ri tip riu tip lei ke ri ke batip kha tip man ke ri ke batip ya ke jing shisha hatong im not se kum kita kinong syong snong pade bangin mi syakmat bangin peni ya kata ke sur ya ni kata ke jinglong ke shisha ke jongi kum kita kinong syong snong jong ni ke constituency ngaju pensyong nong rem ya ke jing kren ke jonga haki lai teli ki mau bersiu ki ba mengi kum keri ke jai penriu mitip bak ni juno ni juot ni ju kamru bangi long kata ke jai penriu ke bakerpang ketip riu ketip lei ketip kha ketip man bat kamai ke hok badabang kren ye ke hok hangno ko parado parasnam in pensyong nong rem ye dia abang ipek ya ke jinglong ke jingman ke pamenta baka hok kam don syo kani ka hok ke bagi jukam man la kapor kala senjor lani kala sentut na kilonging kilongsen ki jongi barabangi pai sika constituency ki jongi ru habangi mat ya ke jinge habangi mat ya ke jinge khamtame haga kamai ka kaji ki jongi ni pek cherum seneng ni bakata ka hok ke bangi jubat hajan bat hak miye jong kejingem ke jongi kala sentut na kilong ye kilong sen ki jongi na kishlong ki thao ki jongi komu samla romba jong ni ke constituency ngas ngong tho bat latip abang ayat cherum seneng abang ay kendo ikilong ye kilong sem kiong ni ko ba ngila imati ke jinglong ke jingman jong ni ke jela ke jongi kidan tang ki jingkut la sudah ke jingkeli ko mga labo na do mene ka long tang kawai hato kum kinong syong snong yimnot se pangin mi syakmat ban saya kita kinong elam ki badang don ke jingkit khli ban saya kita kinong elam ki badon ke jingang not bat kita kinong elam ki baslur ha ke jingmot ke jing perkhat ke jongki komunong syong snong jong ni ka nong thumai khat sibangiyat ngi baki khon samla jongi king ngop hati jingdi boy hata kiat how drugs but ka bakam sosi shusho kadai ba kum ka constituency jakangin mi bangin yarap yaki ni de penban yau mau haki kijat ki jongki ni berat sundan yaki khon ki jongi shaka ahor baki ngam shusho hato ngim don se kita gi bangi laju sei bakin keren bakin ya sai bakin ai ya ka kentin kin pam ban sneng ya kini ki kon disamla ki jongi hatong isu honse bangin shu condemn ya ki kom ga constituency nga don da nga snow da pram namata kini ki kon samla ki jongi bana juong ga chabangalai bakom ga party ngiyeng rasang ngiyeng kawai bar ki kon samla ki jongi ladangi poi seka thong ke kamram ke peningkong kadai bang idei ban prat lenti namata kini ki khol samla ki jongi ngidei ban peni ki shano kini ban lek bat kumno kidei ban lek tamban syukon dam yaki ngai kendo iwei long keme ngam nomong ka snong ke baiwan
habang ilek ban pelaju khonu jongwu jongki jongi nakawai ka bendi ka bai syaset namar bi syakiem bai pendon kam yaki drugs habang ilek ban pelaj yau tau khun samla ngakhum kelino ai kai long kemi balai mei hadu kat ni kawanja yau niu khonu jongpi ia thu enga tam kawai yang ba ngan le kumno ngadai tang mangati kalong kemi hakayeng kabal hak penbiang hak penbit penbiang ya kayeng ka semborok kawe ngami ngado wastap bangan lek ban trut yo mau ding ban tray ban kta ban penbiang ya ka bicycle ban penbiang ya ka bam ka di hayeng nang pek yo ni khun rong bau jonga uban long ta uban kit lang ya ka khia ka sion ka jonga henry ungop pen ban hakani ka jing sneu kapen lengok yang pat omdam kata apa kapen lengok yang kapen puson yang aru balai kum kani kawanja haka constituency ke jongi omdam haka constituency ke jongi henry abangi ya saudang kani ke sedong kamdan syu kawai kalong yeng ru kabalat nak jing syate marau jo ke kiat batu drops bat kiwei ikam abang apai se ke jela bat kani ke sarkar ka bangi idon abang awat ya ki statistics ni ki datas nala plan bahag ni ke jela ke jongi 90% ke longing ke longsem ke jongi ke dai ke longing ke bapenya tangda ke long kemi khatnu ke jing pangmet haga ju ke poru ke long ke jing ja burom ya ke state ke jongi 90% na ke longing longsem ke jongi ke dai ke longing longsem kaba penyak tang daga kemi marwai ni kadai ke ai kaba ngihap ban keli yelade ngam tep ka sa sek sapo nong thmai kadai katno nama ngala persyang banwa andrei kimdon gino ki jengkai ki jingdia andrei banga ya serum seneng ngalap sibun kilonging ki bolong kumta habang ya serum seneng ngalap ki kilonging ki badon atmer jong ke jingkerdo jom ke jingyap tangan dai nakata dau kumu samlarong ba habang ami sing ni jeli ngakumbu ke jingkeli shanu kini ki nong mi khwat jongi ki bangila sai hato ki mio isi ke ni jinge baka constituency kama habang ia kran ki kon samla ki jongi ngalapi ki statistics kabaga kani ka sarkar lembaga youth policy ka penmi kaya tho yangi hawar hajaran puai baka jela ka jongi kadon hinyau 4% ki kon samla kata abang ikheng nadu ka kerta ka basan snem hadu lai pusan snem ngidon hadu hinyau 4% kata ka peni yangi baka ni ka jela ka jongi kadai ka jela ka basyat ka baklan ka badan ka workforce lani kita ki nongtrei lani kita ki samla ki barang syat dan klan ki bala benno senyang si kadai haka bakendio ya ke jela ke jongi ya ke constituency ke jongi handre ya bangi pai ko mengilak ke daun duduk menai ginong kren sakmat ngilap penban bagi gini ki kon samla ke jongi omdan kenono kalat kelenti ke papli ki kata kadai ke jingkeli ka bangakwa ban bu hakmat jongpi ti paranong syong snong jong kini kanong thmai constituency be nasno si banya tu epi hak jinglap ke jonga lesi hak jela ke jongi ru nreu na kisi pawut ki khon hapo sansnem ka kerta kidai ki bam biang ke jingbam taimet lani ngi khot ka tien nong wei malnourished children ka jela ke jongi ka hiang arsut namar ngimla ban pendap syaki yeng ki sem ki jongi ya ke jingbam taimet kata kadi kai kaba penlingo ya abang ayak cerum senai dai na kata kadau lawan biang syapi sa sisen ban penkin mau biang ya pi sa sisen shadow kata kajing tebreu teplay ki jongi abang imat kat kini kajinge shadow kita ki bangi laju sei kata teli kisnem bangkit banba ya ka khia ka shon jong ka jela ka jongi jong ka constituency ka jongi hauto kimyo ise ya kini ka jinge kata ka de ka jingli ka bang akwa banbo ya kini ka constituency
kata kani ke jingkeli ke bangakua ban bo ya ki nong shong snong jong kan ni ka constituency ke bai ke jongi atau iju perkhat si bangin la bangin pen kala dorte kani ka jinglong ke jingman ke jongi ngidon kam tang ka mensem ke jing slur ngidon kam tang ka mensem ke jing not ngidon kam tang ka mensem ke bangin perkhat thamai no nang ni shekmat om show ya die Henry namanta ki khon ki khti ki jongi namanta ke lawai ke pateng ke bansawan ke jongi